Por tlang em da dei ba. Aliu. Por tlang da dei ba. Dei tha em mynta hena. Dei beit tang powder ïong bad ka umphniang ruh la best. Da la dep tah hena. Tap kumne na ka plastik em. Kine ki bynta ne na shkor ruh tap. Ba un bit hynrei to un ym bit re. Phi lah ban ih 3 kynta ne 4 ne haduh 7 kynta ruh phi lah ban ih. Tang ba da phi dei thah palat. Te ih tang 3 kynta. Te ha ka por tlang lada phi sngew jynjar ban tah hena. Te phi lah ban ayu. Phi lah ban tah tang u powder ïong bad ka umphniang. Te ka la ïarap. Te kane ka video em kaba nga leh mynta. Nga kwah ban pyni ruh ïa ka jingtreikam jong kane ka sabon sait khmat. Nga khlem pat tah cream tah ei ei. Tang katu hi ka sabon sait khmat hynrei ka dur ka la itynnad ka la i bha briew bha mynta ngam ju kham tah cream shuh re namar ba ka la wan beit katu ka dur kaba i long natural beit te ka dur ba shisha beit. Ka itynnad bha ka best bha kane ka sabon sait khmat. Lah ban ïoh sha ki jaka bapher bapher jong kane ka ri Khasi kum sha Nongstoiñ, sha Sohra, sha Mairang, sha Nongpoh, sha Khliehriat, sha Jowai, sha Sohkymphor, Motphran. Te phi lah ban ïoh ïa kine ki sabon sait khmat jong ngi, sabon sait khlieh ruh ngi ai, ki shampoo, ka umphniang pynjah ñiewlieh, une u henna pynjah jinghap, ha kajuh ka por pynjah ñiewlieh lada pyndonkam bad u henna bad u powder ïong. Te ka dawai sinus, ka dawai i pangmat, te ngi ai tang ba da shim ka dawai pangmat hap shim lang bad ka dawai jah ktha. Te da dei ba ktha pat tang ka dawai jah ktha la biang. Te bun bha ki briew kiba slen ruh ki la mih shñiuh. Te ma nga hi mynshuwa ngam don shñiuh, peit katne mynta u la don u shñiuh. Te nga la dep pyni ka rukom tah henna ruh. Te U Blei u la kyrkhu shai kine ki dawai ki jong ngi, tang ba kiba leh thikna te ki ïarap, ki bym leh thikna te kim ïarap re. Te ka mut da phi leh thikna u ïarap, tang ba wat ju phut, wat ju phut, wat ju tah rong ruh. Te kane ka shampoo teng teng phi ïoh da ki sticker kiba ngi la print, teng teng la lut ngi khlem leh sticker re. Te hap pyndonkam beit da kine ki shampoo jong ngi hi lane ki sabon ki jong ngi ba un khiah kloi. Namar lada phin pyndonkam lut re da kine, u slem kein ba phin ïoh khiah. Tang ba phin lut ksan tang shi snem hi. Lada dep nangto pat phi la suk. Tang ba da la khiah sa ïathuh ba ngan batai ban leh kumno. Te u best bha, te hap pyndonkam kumto kumba ngi la buh, ka snat, ka shampoo, u henna, u powder ïong, ka umphniang, te u jingdih ruh ngi ai hi. Te sha Khliehriat nga la shu ai free noh u jingdih bad u powder ïong, te ngan sa ai sha kiwei kiwei ki jaka baroh khnang ba phin ïoh khiah kloi, namar nga ïa lade nga la khiah bha. Te ka mut lada phi leh beit thik kumba la batai, phi tah thikna, phi khiah shisha, tang ba ym dei shuh ban phut ban tah rong kein. Te u best shisha kine ki dawai ki jong ngi. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.